ultimately hi nga sngew ka dei beit ka sorkar. Mo. U MLA jong ka Voice of the People Party na Mawlai Constituency, u Bah Brightstarwell Marbaniang, ha ka 2 tarik Risaw 2023, u la hiar jurip ïa ka shnong Lapangap hadien ba la mih ka jingïakynad ïa ka jingïaput ha ka taïew ba la dep hapdeng ki jaitbynriew Khasi Pnar bad ki jaitbynriew Karbi. Ha katei ka jingleit jurip jong u la lap ïa kiba bun ki jaka ba ki la shah pynjulor, ba wat ïa ki sainar shiah kiba ker na ka bynta jong ki dieng ba la thung da ki nongshong shnong kiba la ïoh jingïarap lyngba ka tnat beisin, la lap ba ki la shah pynjulor lut. U Bah Bright u la ong ba ka jingwan jong u sha katei ka jaka ka dei ban wan jngoh ïa ki nongshong shnong ka Lapangap bad ban sngewthuh ïa ka jingïakynduh jingeh jong ki nongshong shnong. Bad u la ong ruh ba ka daw hi ka dei ka jingthok jong ka sorkar. U la ong ruh ym lah ban kynnoh ïa ki pulit ba ki tlot, hynrei dei ka sorkar ka bym shym ai ka bor kaba biang ïa ki. Ha katei ka jingleit jong u, u la lap ruh ba don tang lai ngut ki pulit pahara kiba don ha katei ka jaka. Nga tharai ka daw te nga tharai baroh ngi ïa tip hi kaei ka jingjia hangne hapoh Lapangap, kaei kaba la jia ha ka 26 tarik une u bnai ba la dep. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih ïa ngi kum ka jaitbynriew, kaba ngin ïai mad, ngin ïai ïohi ïa kum kine ki jingjia na kawei ka por sha kawei pat. Te hooid kane ka jingjia ka la dep jia naduh 26, hynrei na ki daw ba na ka liang ka jong ngi kum ka party, na ka liang ka jong nga lem bad ki MLA ka jong ngi, namar ba ngi don shibun pat kiwei ki program kiba ngi la ïa fix lypa kiba ngim lah ban ïeh, ngim shym la ïoh ban wan. Te kane ka sngi na ka liang ka jong nga bad na ka liang jong ka party ngi la pynbeit ba ngan wan sha kane ka jaka. Ka jingwan ka jong ngi ka long ban ïohi da la ki jong ki khmat. Mo, ban poi ha kane ka jaka ban sngewthuh kaei kaba jia, kaei kaba long. Te kumba ngan tharai phi la ïohi na ka jingïaid lynti ka jong ngi nangtai na katei ka shnong, kane ka dei ka jaka kaba ki nongshong shnong hangne ha Them, ka dei ka jaka kaba ki rep. Te ngi la ïohi, mo, kane ka jingthmu actually ka dei ka project lyngba ka Government of Meghalaya kaba la wanrah hangne ban thung ïa kine ki dieng. Katkum ka jingbatai na ki nongshong shnong hangne ki don saw tylli ki plot ba ki thung ïa kine ki dieng ha kane ka jaka. Lehse namar ba ka dei ka jaka kaba shu long selen kumne, kaba kim pyndonkam shuh ban rep, na ka liang jong ka sorkar ka wanrah ïa ka project ban thung ïa kita ki dieng. Te kumba phi la ïohi mynne ba kaba sngewsih ka long ba, mo, ïa kita ki dieng sainar shiah kiba kah khnang ban ym, ki blang ki masi kin ym ïoh ban rung ban pynjot ïa kita ki dieng kiba don hapoh. Ïa kita la pynpra da ki bor kiba napoh Assam, da ki pulit. Bad ym dei tang katta, hynrei kaba kham sngewsih bad sngewthamla ka long ba, mo, ngi ker ïa kata ban khang ïa ki masi ki blang ban pynjot ïa kita ki dieng. Hynrei nalor ba ki la pynjot ïa kita ki jingkah, hynrei ki la rung shapoh bad ki la phut wat ïa ki dieng ba la dep ban thung. Te kum kine kiei kiei ki jingjia ka long kaba pynsngewsih kthang ïa ngi. Mo, nga ïa lade nga la ïai peit bad nga dang ong mynne haba ngi ïaid bad kine ki para members jong ka party ka jong ngi na shane shapoh Jaintia Hills lem bad kine ki samla bad ki rangbah na kane ka shnong, nga ong nga sa katno tylli ki disputed area kin dang create, mo, na ka liang ka jong ki. Namar kumba ngi i, kane ka jaka katkum ka jingïathuh jong ki nongshong shnong hangne, kam dei ka jaka kaba don hapdeng ka jingïakajia. Bad wat ka sorkar ruh ka la kubur ïa kata lyngba ka statement kaba ki dang shu dep ai mynta hangne. Te hynrei sa katno pat, mo, phi i kata ka surok, ngan tharai ngi ïaid mynne, ngan tharai phin sa pyni. Peit kata ka surok, dang ha ki snem 21, 22 la dang ngam bakla ka jingbatai jong kine ki samla nangne napoh shnong. Na ka liang jong ka sorkar Assam ka la pyrshang ban shna, mo, ban kyntur ïa u pud. Peit kata kata shnong, ki la leit, ki la pyrshang ban pynsangeh, hynrei khlem poi shuh shuh ei. Mo, te ki la ïoh ban ksam, ki la ïoh ban rung shaduh shane. Te ka jingkylli ka long ba haduh katno ka government jong ngi ka long serious. Namar ka jingïaid lynti ka jong ngi nangtai ruh mynne ngi ïohi, mo, ha ka jingshisha ka jingkyntur pud, mo, ka jingpyrshang ban create ïa kane ka problem ka dei sha kine ki bynta kiba shane. Hynrei haba ngi peit pat na ka liang ka jong ka sorkar ka jong ngi, ngi peit ïa kita kiba ki la phah ban peit na ka bynta ka shngaiñ, ka shong shngaiñ jong kane ka shnong, ngi i mynne ki don sha katai ka jaka. Ha ka jingshisha ki la dei ban don sha kane ka jaka. Bad ngi la ïohi ruh ba kiba bun na kita kiba ka sorkar ka la phah na ka liang jong police department, ban shong. Ha jingshisha ki dei ban long on high alert ha kane ka jaka. Mo, dei ban long on high alert. Hynrei phi i mynne hangto ki pulit ki jong ngi kaba la phah da ka sorkar ki muja man ban khwai dohkha hangto. Jai la ka jong ka kam. I kumba ki wan, mo, wan kai shane jaka. Ka long ka jaka kaba itynnad. Ka jaka kaba itynnad. Hynrei ngam sngew ïahap pat ba ha ka jaka phi wan leh duty phin long alert. Hynrei ngi im man, mo, na ka liang ka jong ki ki don ban jai ki khwai dohkha shatu. Te ki dei kiei kiei kiba nga kyrpad na ka liang jong nga shimet haba nga wan. Kane nga kren ym dei ba nga shu i tang na ka news report, mo, nga shu i hapoh social media. Hynrei ha kane ka sngi nga da wan da la ki jong ki kjat, da la ka jong ka khmat ban peit bad ban sngap da la ki jong ki shkor ïa kaei kaba ngi ïohi, ïa kaei kaba ngi ïohsngew na kine ki nongshong shnong ha kane ka thaiñ. Phi, kata ngi ïeh ka jingstad jong ka sorkar. Mo, ki la dep ban ïakren, hynrei nga shu kwah ban point out ïa kane, mo. Balei ba ngi hap ban mad te kum ki nongshong shnong? Kane lei ka jaka kam dei ka jaka kaba kata ka disputed territory, mo, kaba ngin ong. Te hynrei na ka liang jong ka sorkar ka jong ngi hi nga sngew ka la dei ka total failure phi. Mo, ngin pyrkhat ïa kane kan. Nga sngewsynei, nga shnong, nga dei u MLA jong ka Mawlai, mo. Ym ong ba ka Mawlai ka don hapdeng, kam dei hapoh border, ngin sngew shngaiñ, mo. Ong ngim sngew ei ei. Namar ki paradoh parasnam ngi jong ngi kiba mad ki jingeh ha ki border areas. Te nga sngew khia, ngi sngew ruh na ka bynta ki nongshong shnong kiba shong ha ki border areas kumne. Bad ngim suk ban ïathuh ïa phi, mo. Wat lada ngi shong hangtei hapoh sor ngim sngew suk ban i pat ba ki paradoh ki parasnam ki jong ngi khamtam kiba shong hapoh border. Na kawei ka por sha kawei pat. Mynta hangne lashai sa hano lada ka long kumne shi kumne. Mo, sa hano pat. Ka mut kiba shong ha ki jaka, mo, nga ha border, kane lei kam dei shuh ha border ruh. La long kham shapoh. Mo. Te khamtam kiba shong hapoh border ka mut mynta kin shong syier beit. Te nga sngew ka sorkar ka la dei ban ïeng tyngeh ba kan shim ïa ki concrete steps, mo, khnang ba kita kiba shim kabu ïa kane ka jylla ka jong ngi, ïa ki nongshong shnong ki jong ngi khappud, kin pyrkhat arsien shuwa ba kin leh ïa kano kano. Phi, ultimately hi nga sngew ka dei beit ka sorkar, mo. Namar nga ju ong ïa kane kawei, lada ïoh ïa ka sorkar kaba eh, mo, naduh ki nongshong shnong wat ki police administration ruh ka mut ki ïoh ïa ka bor. I ngim lah ban shu kynnoh shane shatai. Te nga sngew hi ka dei ka jingkheiñ sting na ka liang jong sorkar. Namar kane kam dei ka sien kaba nyngkong, mo. Ngi la ïohi na kawei ka por sha kawei pat. He, ngi ainguh ïa U Blei ba kane ka jingjia kam don kano kano ka jingjia kaba sngewsih, mo, ka jingduh noh ïa ki mynsiem kiba kordor. Kumba ka long kam jngai na kane ka jaka hapoh Mukroh, ka dang shu dep ban jia. Kylleng ki border ki jong ngi. Balei ki long kumne? Balei ngi shah shim kabu kumne shi kumne? Nga ong ka daw ba hi ka long ba ka sorkar kam shim khia. Mo, kam shim khia ha ka jingshisha ban phah ïa ki pulit ba kin long ka jingshngaiñ sha kane ka jaka, ban ai ka jingshngaiñ ïa ki nongshong shnong sha kane ka jaka. Hynrei kumba phi i kaei kaba long, mo, la i da ki jong ki khmat kan.